Haga jingla kai second ODI hapring ka New Zealand Persia ka Sri Lanka. Haba pai shagre ka jingla kai ka New Zealand ka lakhur ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem suk ya Sri Lanka da shispa khalairon. Baleng bagana ka jing job ka New Zealand ka job lupa ya ka series haga bagatam da arlanon. Haga jingla kai I League hapring ka Churchill Brothers Persia ka nam dhari. Haga ka jingla kai ka nam dhari ka lakhur ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem ya ka Churchill Brothers da shikul lanot. Badiagan ke Shigul juga nam dhari le yaban Thep leng baga ungul jong ka Churchill Brothers. Agoi par ke jingla kai I League hapring ka Delhi Persia ka Gokulam Kerala. Hagan ke jingla kai ka Gokulam Kerala kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem suk ka Delhi hadu san lanat. Baleng baga ke jing job ka Gokulam kala kiusha ka Kerdan ka basau hagami ye khenpoin naga Kerdan ka bafra. Haga jingla kai Indian Super League hapring ka FC Goa Persia ka Hyderabad. Haba pai shagre ka jingla kai baro artli ki kenhun kia khai da marshi gol hadu bokot ka jingla kai. Badi aga gol priya khai jong ka Hyderabad layo ban Thep. Hashwa ban kot ka jingla kai kata ka minin ka bakandai peu plus iway. Haga jingla kai Portuguese League Cup semi final hapring ka kenhun yale kai jong Di Maria ka Benfica Persia ka Brega. Haga ne jingla kai ka Benfica kala khore ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem suk ka Brega da lailonat. Bad haga ne jingla kai urang ile kai bakan sai jong ka Benfica u Angel Di Maria uriyo ban Thep argol naga benta ka Benfica. Kata uriyo ban Thep haga minit ka ba ar punyau bad haga minit ka ba lai punyau. Haga jingla kai Super Copa semi final hapring ka Athletic Persia ka Barcelona. Haba pai shagane ka jingla kai ka Barcelona kala khore ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem ka Athletic da arlanon. Badia gini ki ar gol jong ka Barcelona layo ban Thep nengkong leng bau gawi haka minit ka ba khat nyau. Badia ka gol ka ba ar layo ban Thep leng bau Yamal haka minit ka ba san peu ar. Haga jingla kai EFL Cup semi final first leg hapring ka Tottenham Persia ka Liverpool. Haba pai shagane ka jingla kai haka kela step ka jingla kai ka long maria khai. Haga ba baro artli ki kenhun ki klemla ban penkijar. Warla kila persiang kat tokat ne Henry ki klemla pen urlong badai haga kelamit kata haga menit ke bafra penriu Lucas leo ban Thep ya ka Shigul jong ka Tottenham bad hadu bukut ka jingla kai ka Liverpool ka klemla ban siu kaliang ya ka Shigul jong ka Tottenham haga ba ka Tottenham kala khor ka nam job haga ne ka jingla kai semi final first leg da Shigul lanon.